Ka KSU Maulai Circle hadin ke jingyo jingtep batikna ya ke jingdon ki barjela ki than Maulai ha ka pratrik we yong arjar pusau kala penlong da ke jing penapsirim bat kala yo ban bat ya ka we ke bos ke baket da ki phongut ki barjela ki bedang sudap ban wan tri bela na ki than penusla bat ki bedang tmupat ban lek ban tri bela si ki benta ba pe jong kan dong ba shillong Hadian kejing toket lalap babaro kini ki barjela ki degi bomdon kot donsla bat nakaliang kaseng ka pha iki bakinit phai biang shala ki jong ki jela kaseng kala maham bakan ye peteng ban be krat ya kum kini ki barjela bat pha ru ka kruwa baki brio ki bayalam ya kum kini kin ngat ha ka apat ha ka bakin hab ban bakli lada jai e ki basngusi Kun ba iet ngiju shat jing bam man la kas ngi hato ngi la ju perkhat ba ka bam bam ka tein em ya ka met jungi mai ngiju bam kini kiju ki jing bam man la kas ngi bale kene ka jing keli minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Nrai man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana ki yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bang ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bang ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya